Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. New Trap Youth Council Shillong City harangkat kajing tray lang bat ka HYC Nong Tamai Circle lengba ka sir lapalang operation haka arpun riu tarik mentau benai naitung arjar khat khandai kila lek ban khandrai ya ki kot kisla jong ki nong bella barjala ki ba tray bella ha ki kat to ni ki workshop jong ki company dia kali jong ka company Renault Hyundai bat Honda ki badon haka thain Maublay Shillong. Yakani kajing lek khandra balaya lamdo General Secretary jong ka HYC Shillong City usamla en lang sawian kalong ru kumshi benta ban penbor ya ka sarkar jela ban pentre kamno ya ka inner line permit hapo ka jela Meghalaya. Hagani kajing lek khandra ka sengkala lap babun na kini ki nong bella barjela kimdon satya ya ki kot kisla ki babiang kum ka labor license na po Khasi Hills Autonomous District Council ban na kaliang ka HYC kala pensange shwa ya ki ban bella ya menta shipor tad hado bakinda penbiang shwa ya ki kot kisla bat ki babun na kini ki barjela kidai ki bawan na Selshar jong ka jela Assam. So what you have to do, you have to tell them to stop their work. Unless until the ones who don't have the labor license for now, and if they get the labor license, they can come and join again. Bat hakane ke cuman khandra ke jungi mentak sini hani hapo thain Maublay bila pelong ke khandra ya kene ka Renault workshop nang tay ka Hyundai workshop bat kumju kene ka Honda workshop kemudian ni hapo Maublay bat hakane ke jing khandra jong kasang nilalak ba lajan baro ki nong tray ki badan hang ni hapo ki ni ki lai teli ki workshop lanyok ka Hyundai ke balik se jan Mustang la thong de ki nong tray Khasi bat Mustang la tong di nong tray khandrai hakane ka Renault showroom Renault workshop hakane ka Hyundai workshop nilalak ba lajan majority baro betre ni di barjala nam barba katkum ka jingwat ka jingiru muntat limba ki les lalap ba hapo ka Renault workshop dan tang langut Khasi bat palat kendangut ki barjala bat kumju hang ni hapo ka Honda showroom hang ni lete nilalap ba la kispomut kinong tray kendangut ki delut ki barjala bat tangi wei inong tray di Khasi bitaru tai kin Khasi di tang super kani kala pun kendet e kasang bat lap ba ini ki company kila le dan bor kila le da hakaman galjong ban ra ki brio ki banabar hakaba kim khesnap bat ye ki try mulok ban ai kam ai jam ki bedai hok banyo kam yo jam lingba kini ki company hani nakaliang kasang ngila ikram kini bor punya ne bat ngila ai por ki ba hapo stio ba gide ban beng no mardor ye kini ki barjala ki betrai hangne bat badai bentung de ki Khasi marada dan ki kam ki ba ki Khasi jungi kilong capable mentrai belai naish ki barjala dan kalian kasang ka kentu ka mahamjur ya baro kini ki workshop jong ki company ki badan hapo nong ba Shillong pakasang kan pelong ki jeng krai nang ni skmat haboro ki jakatrai kadai jong ki company la ni jong ki jakasmet pakasang hi kanum song klikti bat ki circle ki unit hi jong hapo ki badan hapo nong ba Shillong ki le ki batong bat nakaliang kasang ada kini ki company tim sengap kai ka ba nilai keren kai ka ba kasang kadawa ni nakaliang kasang ni bersih lipat banyak ki lipat linti kajing syam gujungiru nila pelong ru kajing talasi ya ki labor license jong di barjalai betre kini ki workshop ban ngilalap ba kini ki barjalai betre hang ni hapo workshop ka labor license gujung ki ka lakot bat kadang dan hapo ka proses ban renew rai nakaliang kasang hi ngimla ban pedang kita namar ba kalaisan hi kajung mo jong kalaisan hi klong ban ayu brio bun ajing bet bun trai rai haba kimpat dan ni kalaisan kataru dan ka buar ba tu brio mla ban trai kat bung pajo kalaisan ban nakaliang kasang ila phano kini ki barjala baro ai ban sege do mardor menteri hakini ki workshop tat ado ba kindala ban pebiang ya ka labor license po ka GCDC.